ai ka jing Christian ban buat yang ngam marwairu ngan Christian ya ka Voice of the People Party kada ai ka jing kemen bat ka jing soskam hanga hakata kaski bat halin nang ta bat yong nalor bang atip ya phi kilalong kumukun ngatip ya ka jing long ka jong phi yang mensuang asurai tang ban Christian ban ai ka sivut ka jonga sa ka Voice of the People Party nrementa yong nginya trailang yong nginya trailang ban pensu thu ya ki wei pat pat nga su thu bagade kum kata ka jing su thu ka badon haki babun na ki nong song snong jong ka snong maulai ki bampet ki wei lada pipet ki wei pilapakla nrei yet shwai ladi rai shwai ladi ken mau ka jingkala kamla banwan na sabar ka jingkala lanon lu kamwan na sabar ka jingkala kanwan tamne nagaliang ka junga barwat nagaliang jong ibahaden idangong ngampat ken mengadai nong ilam jong kejat benriu namar kejat benriu hadu menta kampat itu dagabang kampat bengkup hai ya kata kapur banlong utau nong ilam jong kejat benriu ngin thawat ya ka history ka batmai jong kadi kejala ka bagi ka jonga ka jong pi kejala ka bala jam sanpui tlikisnem ka kerta ka bala i ka bala rangba ha kum kejala ibet kiwe kejala kibadang tang lai pos nem kum kejarkan kibadang tang kum lai pos nem tam ndai kelak kiu saprang kiwe kejala kibaka kerta kibadang hamrit banyak kejala kejungi kila simpas yangi ndai kejala kejungi sanpui tlikisnem i kum bakat banang mi nagawai ke pos koi pan inang hier hagi benta baro jongga jingim baka imlang kasak lang kejungi ngong tong ini klet no kisan pui tli kibras kisnem kibalalet no nei nang ne syakman ngin pet pet ya katai kaban sawan ngin ya pet ya katai kaban sawan batong ngin trailang ngin trai stom bat ngin thau ya ka history ka bat thamai bagi longdien ki mandien ki jongi ken mau ya kani karai kabangi ngirai menta hang ne hapo ka constituency ka jongpi hang ne hapo ka snong ka bae ka jongpi ka soyong constituency kanlong ka history bagi longdien ki mandien ki jongi kenong kadai hak tu kapur hak tu si how to them bagi kibe ki pa ki jongi ki hinmen ki jongi kilale ya ka badai e ban pelong yangi ki longdien ki bamenta bangin sup ngin singan kumni ngawer nakaliang ka jonga ngawer ya pi iwe pi we to ay kti kadiang kti kaman ka jong pi pan trailang nang ne sakman bakum no pan ngin clear ya gani ka jala ka bai ka jonga ba ka jong pi ka jingya lenti ka jongi kadang mayan nang ne kadai tang ka jing sedang abang ya kun ya gani election arpulai ya angu ublay yo sawut ki emle ya angu ublay sawut ki emle yo wan ni so thu ba kadai ka jing peniat ka jong ublay ubu yangi hak benta ka biang e par ngi scam kum ba ka jong habang alik na gawai ka jaka skoi pan kum ka Voice of the People Party bat kum sawut ki emle ki ba upai ba ulah penkop hangi ya ka bor ngong ya kani gawai na kaliang ka jongi ngin nom e no yu upai ba ngin don ha senda jong upai ba ngin ya khon ya ka jing e ka jong upai ba ngin ra ya ka jing e ka jong upai ba henrei ha ka ju opor rupan ngong idong kam rupan upai ba ru undan ha senda patngi kahang ta kan kalong kapur bangila pan wanra ya ka jingkla ka balong ka jingku na kamta kalawai bat ka pateng jong ki khun ki ti ki jonga ba ka jong pi na kaliang ka jonga ngam don ye su na su we re pi tu ngin trailang ba ai kti ka diang kti ka man ka jong pi ngin ya pentelun ngin ya khlepat ya ngani ka jela ka jongi ngin pen kala durpat ya ngani ka jela ka ba e ka jonga ka jong pi khnang ba kari India baro kawai kan tip ba kani ka jela ka jongi ka deisha ka jela ka bublei la kerku kerpang ngi bat ke bar ba ki wai ka jela ro kan tip ba kani ka jela ka bublei udon ringkat bat nga bat pi kublei sibun kublei syajar go kublei kerku pi